ka jingmang pisa jong ka sorkar daki klur ban pynlut ha kaban phah sumar ki khlaw jong ki tu ki nong shong shnong ki bladan lupa ye ki jaka khlaw kam dan jingmut namar kumba ka long haki ni kisngi ki khlaw kila nang silan na ka jing pom ding pathar kam tam na ka benta man thang ranga ban shalan shiki karkhana sannar hakeleng ki jaka ban penjer ngampat ya kamaryang daki khlaw ki betam ka kam sara sembai ding kalong ka badan kam hadu kata ta Henry halor kata kam umpat juyo sngokat baka sorkar kan shimkhia ni penslur ye ki pai ba nong shong shnong bakin stang ya ka kam sara sembai ye ki ding babon jan ki badai ban thung ha ki jaka kat kum ka jinge dei ka sun beneng bat ka jinglong ka kendo tungin ye pet menta ya ka wei ka jaka sara sembai ding a West Khasi Hills kabadan deki pau hajar ki tenrai ding kum ki ding poma ding do kat tu kat ni ki ding rai bat ki wei